manhanin kasngi uyogindra yadap uwe na kinnong king jingking election ulale yalam markhmat kin nongbishar jongka Supreme Court yaki arngut kibriu kiblasha penbenayap markhmat ka jingpen temai kerteng tebut lane kabaki ai kerteng special intensive revision SRI hajala Bihar uyada puliatu markhmat ki arngut kin nongbishar u justice suryakan bat u joy malia bakshi baki kerteng jong kitai ki arngut kim shom don satya hakne ki jing purung kerteng temai namar balade penbena baki layap Siau ba pejaki kine kidai ki balade penyap kam shom pau kerteng handrai kidang im pejaki ong uyada markhmat ka kashari nakaleng jong u Rakesh Dwivedi unung ya sajai nakamta ka ECI ula keno dakbaong bakane kadai ka jingle drama unong bishar bakshi ulong bakane kala bandon ka jingle bakla kala bandon ka jing bakla handrai laban penbai batki mat ki ba phiwan ra kidai ki baron kambha ong unong bishar uyogin ra yadap ula kenoru bakane ka jing penthamai kerteng kadai ka baning kong haka history jongka India baka jing perung kerteng thamai kamdon satya haka kerteng tebot kilale shakleng ka jala handrai kim perung kerteng thamai satya watang iweiru bat ngilap baki don bunba kibala sya pendu kerteng bat kane kadai ka history ka basa kenmau haka pertaihi baro kawe nriposan lakngut ki kerteng la wengno bat kam judon haka history jongka India bat ka jingking kanla ban poi sya ka shiklur ulaong susu ka kashari kala ai khublei yo yogendra yadap halor ka jingbatai jongu bat ka jingshong bishar kan beteng lasngi balang